KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kinongdi Madan Kibadan Hapo Kashatri Jong Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association Kibaju Im Kamai Jakpo Hashilin Ter Kasurok GS Road Man Lakasngi Hakasngi Palay Jong Khat Kandai Terik Ubunai Jembang Arajar Arpuar Kila Ot Kiek Bat Shat Kemen Hadin Bakila Job Mukot Duma Persya Jaka Sorkar Jilla Hadin Baka Yeng Bishar Meghalaya High Court Talapta Jaka Sorkar Jilla Baka Daiban Pentrekam Dakaan Jaka Sorkar Pedeng ban penduk pendam jaka an bala tauhi dekat Sorkar Jilla naga benta ki nongde Madan ke konvener jong ke thama urang li juki ke kong Angela Rengat hakajing ya keren bat kilat pathai khubor kala ong hakajing shisha ke Sorkar Jilla kala dai ban pentrai kam dekaan ke bayada ki nongde Madan bala menjur dekat yeng dor bar thau an jong keri India ke bala tip kum ke the Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act arajar khatsau namar bakani ka an kala batailut na dong sadong ye kilat jinyada naga benta ki nongde Madan ki baju im kamai jakpo man lakasni nagani kakam kakong Angela Rengat kala ongru bagajing shna jong ka Sorkar Meghalaya ya ka an ya ka balatip kum ka Meghalaya Street Vendor Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act arajar khatsau kalong penban kum ka jingyo roy ya ka hok jong ki nongde Madan kiba im kamai jakpo man lakasni im slam nongde Madanแต่กับบันนิงกงngakwa bangan penitu ya pi nah ini di palapat presiden basdang ya ka baningkong du jongka seng tementai la di organizing secretary di bahari di ini presiden tementai la bat tangi isi member jongka central body hi ini di presiden bamanta vice president i kong Harsentio temangai bashin thaba general secretary jongka ni ka seng ka baningkong ngai kublai iwei kinong kit kam jong kaseng bat bar hoi ki member ki basong di jing di ki balaya treshitom lem bat kaseng la nrius nem menta bahadu kani ka thong bangi la ban wanra bat mention hi hadin ka jing ya kunjungi nrius nem unong ya sai an jong ka Sorkar Jilla la ai da jing tho shau unong bishar haying shari ba pendam no ya ka anjong ka state act namar ka bamdon jing ya da hano ru halor kinong di Madan te ban pentrai kam no ru ya ka central act te bat andala pentrai kam ru bat shen ru ngidang ya ai ka city she is chief secretary ba ngipen kan mau biang ya ki sa sisien ki taki rule ba ya ki andala trai kam kata ka central act ru kumno pat ban pentrai kam ya ka habdon kata ka habsnai kata ka town vending committee habdon kita ki hapo ke town vending committee habdon kata ka election ba kita ki member ki badai hapo ka town vending committee ro na ka 6% ngi habdon bangi ki nong di Madan ngi ki ba kham tip ha ki haban ya banya trai lang rangkat bat ngi haban ya pej lang hano bala bandi bat hano bamla bandi hano vending zone hano no vending zone hano hawking zone hano no hawking zone but haban le ka institute survey khanang ba phila bantip ino ibashong hangno badai ban survey ka babnya ba kino ki badai hok banshong bat kino ki bamdai hok bat katkum ka scheme ro ki dai ban pentrai kam namar nadu ka basdang hi ngim sham lapan palat ya ka an ni pan katkum ka an bat ngitip shai ro la nrius ne mata ka jinge trai kam ka jong yem ki le man le ne ki ya sothu ne kim kwa ban pentrai kam ne kani ka Sorkar jong ya ka an halor ya ka central ai halor kinong di Madan ngim tip rai bangitip banginum kan ran din ro bangitip ha ka bakut am ka jingjap ka dai ka hok hi tengah ai kublai yang sasisien niki member baro iwai ki balaya treshitom met bat mensim im slam nong di Madan
long bayo cingarap nano ni bahe ki bahanya kan kita cingat restom cengi nong di madan ada dangi perkalian hidup cingkermian ha bangi likendo ki he ki han hidup cingkermian ha ida wana tau di dami mi ci sosi rengim do cing nyi pat nyi yang skambe hataka nong rim lacong namar ngim dan cakali sono dan cakali sono kane kade ka boleh ai talanya yi song di madan dan kawi kalantai bengin le da wala katar hani pinsyam hani pemegala cengi kinong di madan hite 40% dan 90% secerong tadi kilong keme ai bat kinok seniang bahate kinok seniang bah jadi kacing yang sekan cengi dala deh dia bangi sapoi ni cingcap ro nya habang kacing cap ingkade kade kacing cap cengi di kacing ya yang sekian ada bangi dua cingterman yang bikin habang inda cap ni lembang kacing pe kini sia ba play ki baim ca baim kumayir baim ca nade napa madan cingnya per bak lebak syabneng sakendo namar balai kastit am nado kapa ngila pe thu hi kar kom trekam kastit kam don ai ro kata ka banong ban yada hi nong dia maran ni uduk usuk namar shen bangila ro ba hau laslam hau ar hajar khat tranga trai ki don ka jingya sam form bangi ngile ni protes ni ong phimla ban le kum ni namar ka dei ka kam ka ba pile ma pi ka dei ka kam ka ba le kam be an namar phimla ban sukhat ba ali simform ngin samform kat badon kam kinong di manan ubam don sakaru unle sim rengi ngi ong pentrekam da ka central ek namar ka central ek ka batai shai ba pin ka hab don thik pathik kar kom trekam ka biang kum ka institute survey bo ong pi haban le ha jaka ba isong di jing di ma i kata ka jing ya pher ba kibun ki scheme ro badai ban yo bang kastit kam don era pat kastit lai ka bakha shen ba barok ko ka sor shalong ki don ki kita kinong di madan ki don tang lais pangut nim pediang ya kata namar belai ka center agre ka batai shai ba kadon kata ka 2.5 ki haban da kenda dia bat kawe dengan tu ya pe bana kaling caka municipal keladon kacing terwa caka ya kinong kitkam cengi ki bari mensua hak ni ki arah car khamro keladon na kaling caka municipal bagi yang pe wat num yang rena benta ki pai ba kinong di madan na benta ki we ngin ai caka ya pe ki het ki lidar Henry kini kinong kitkam cengi pat barok khaj badan hak siang kim kwa ya kacing mentoi simiat ki kwa ben lang barok khaj mi mentang nyabam ki we kinya syak tangan kaya hap kan ya hap re ni kentai ya kata barokah kacing aki kentai kini kinong kitkam cengi barokah inde la mangama kini kinong kitkam cengi barokah ki kentai kata yo ngingim tre kata kita cau mat jurup kini sia kita cau mat jurup perbaki terwai kata yo ngin ai cakai pe ciet hano ka bayaj ha ka caka ciet ya prisia kita khamat ngin ai caka hata hei sia pelai dan kasiang wat dum kiri ni paidanya yam kini kinong kitkam cengi barokah yang yam ngingim kuai kata ikwa ben diam baru khaj kini sia padu pasu punya yang lang misalnya ben sebab pelat kacing salah ben tak ben naya batai ne yai lalong sakruki kim dan cingi tuara pilih bahaya hana dupor mukul na dupor amparin ani na dupor sono to bele nili ada berisian na duspo beci mesti berusaha beci canmi ngali na tungkho mo baro salah hab samadan baro nah ba tu basan kira tungkho mo baro ha kala poi kum kata amdir bakaran kai kadi kecing sisa amdir kala ba kata kadi cingi tu kana bagi lasyam ken bakum nog ni sale ni sa nyobeng daki hawat kadai bayong mai makum yang ale simet dau baris pa ba uturwa dukan yang atang bangam tre lebat kipun hiru kibathak yang ada galak rugidan bang ngambam tre syu bat kani kaseng nang baki iwit ya kinong di madan barokoj bat kira ang hiru kacakalek kali rumdan jakalek briu rumdan katakat bala ngilaya penrit ngilaya syong syadu syadin mentah ka sarkar mentah ka penyat kali na pedang tang bakawit yangi handrai hadin nang tu pat kaong pemban oba kibun palat kinong di madan ngiwit yang ang kumni ngong namarba hana kanu kada phi iwit yangi namar dalek ka kali phimwit dasyang mangi kibatngan kibaduk kibarangli khantam pa pibiru kibun bagi bapsa penrai pat kani gabi mula ro kaju kimat pran ro kaju takanya kata namar kasingi lai babun bayo tangi kun sahi kamaihi pendaphi ya kayeng kasem nado ka baiwai nado ka baiskur nadong hadong tangita tang banga sangu pada yo belai ba usap ya kajing dua jengi man la kasni man la kamit mentangi la poi hakathong Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kaseng kabakhiim nagani ka jakahi markata ngi long kani ka press conference nang niru na marka jingas dang jo ka jinga khi ka dai nang ni ngakan mau na barba
nadu hajar khatsan kuma chipirkan mau ki pajba kajing be pathar ki nong de madan kajing kri no ya ka umbam umdi ka jongki da ka bakhangla ki ban de jing de ka bam kai sho bat nakal yang ketur nioi ba lum khna ki kan thai ki shamare asnang sharum ki lum ki tiar kitar namak shabe pulit shabe municipal but ni semua tu bakato ka jingle ka de ka balong arbitrary ne ka basu long bean ka basu yad hak ka bai ka sni semua mon be ka bai ka sni mon be but kalong kum basu le akai no kum ka miau baki knai mo ya mare eri but ka de nang ta bangia bersang banya kendo baki nong de madan banya kran baki kita ki jing baki kita ki hok ki jongki namar ba kajing no senyang syaka ekonomi kajongi kinong de madan kidai ki kenhon ki baar ki ba no senyang buntam syaka yo ka em jo ka state kajongi hadin kinong rep ki ba ai bam id yangi ki ba no senyang ka kenhon jo kinong de madan hi la pau de ki studies bakadai ka kenhon ka ba yang ka ki kijat la jong ki ba persang ban yo ki kam ki jam ki yang hak ki jat la jong ba kan ni ka jing le jong ki ru kan no senyang chaka economy jo ka state bat ka jing le bathar kum tu ka jing le bi an da ka ba be ya ki kham tam ki yo i ka ni ka seng ka ba new % ki de ki long kme khasi ba bon ki ba kit khon rei ha ba phi be no ya ki kum tu kin ai bam id da ka e kin pen som school da ka e kin siu bai wai da ka e bat nang ta ka sedang ka jing selok ka jongi bat kinong de madan bat henriu snam mentang ilaya jenti bat ningkong ka challenge ka long ban pen sang ya ka to ka an ka bawan bi an ka Meghalaya act ru ka de ka an ka balong bi an na mal pakawan hadin bakala don ka central act ki klem kwa ban pen tre ka mek central act na kumbala batai shin ka de ka act ka biang bha ki kendon ka batai sai bakadon kajing itho bakajing burom ya kinong di madan kandon kata ka regulation rei ringkat baka regulation kadai ru bandon ka protection of livelihoods badai na kani ka daw bangi poi sakot ban challenge ka to ka an jo ka sarkar Meghalaya but nadu pasdang kan nongrim jo kani ka jing yakhi kadai halor ka hok bat kajing sisha nadu pasdang kani ka seng ba kinong di madan ki khlam ong bangin le kat baman ki ong wan lam ya ka an ya ka central act na mangi tip shai ba kalong ba bit ba biang ban penbet ki baro but menta ka sing ya don hang ni na mar ka de ka sngi jong ka jing job jong ka jing sisha na mangi klam le krong ni kran bet halor ki kendon jong ka an ba ka de ka jing ya wan lang jong baro banya sngu tho ka e ka ta ka thong but ka jing yai ne riu snem ka bam sup namar ba bon ki ba pen soy bon ki ba pen persang ban pen ya pat ya prai kan ka seng bon ki ba kena bon ki ba kwa ban non lam ki communal issues bon ki ba kwa ban letterwa kum ba ki pila yo sno ki member jongi hendrai na do ba ka yang hi kan ka seng wat ka tu ka jing sha le ben om tang na ka sarkar hendrai wat ni ki brio shi met ro man swak shit lum khajna na ki nong de madan hendrai na do ba don ka seng ndon chu ban not namar ba kini baro kia teli ba kia yang lang ti menta ka si ka de ka jing job jong ki riu kan thai jong ki nong de madan jong ki indigenous rights but jong ki nong bela but ka kwa ban ai ka ni ka message sha ki nong song snong jong ka jela Meghalaya ba habang ya teli habang ya wan lang ba ka nong rim jong i ka long ka ba shai ka ba khoj ka nong rim ka ba don halor ki hok lada ka simpor ka nu ka noru ha ba kut ka jing job kan dei ka jongi ban ngi la ban job dang bon ki ban ha ban ya khon ka koi ka khya ka puli puthi ka ni ka tai ban habang ya wan lang ban ya kran halor ka an ya kran halor ka jing sisa ngin yo ya ka jing job mentali ki dang bon ki kam ki ba ap yang ni namar ba nadu ba pen trai kam ya ka ni ka central act kan hab don kata ka survey bat ka seng nadu ba sedang kala ong bukan ai ka ketika diam ketika mon ya ka sarkar bahkan ya bet ka survey Gladap kata ka survey, in situ survey jaka bagi syong, lang bagi ni ingin identify ki jaka. Kan sadon sa kata ka licensing process. Te ka de ka ba
kan ya bet nama ningkong ya kata down vending committee kin dehi kinong mi khmat san phau percent ki bandai ki nong de madan nama de maki batip shai kumnu ban penyat ya kini kakam tinang ni khmat kadang bon kakam bat ni tip shai ba kini kin rius nem kila ade kisnam ki bala ai jing hikaya ngi la bon tikala along ka seng ka bala kham khlan chu bat ban pentrai kam ban penyat bet ban wan lam ya kata ka smart city barok ki kwa kata ka smart city ni kwa ban ong kumne ka smart city ka de ka city ka baya wan lang kumne ki pat ba kam dei shphang ka ban shu penbiang ka digital technology ka ne katai bar ka smart city hi ka dei ka city ka baya wan lang bar ka balong inclusive ka bamot ka ba kudup lang ya barok nadu urit uria nyem dei ban kentat nyem dei ban iben nyem dei ban leben bar habang ya trailang bat ngia ya chmat renti ka jing job kan dei be ai ka message bagi don ki beriu katukat niro ki balaj kenno ya ki member ki jongi ki invite member sana bagi lumpisa henrei kam dei kum kata kababakla shabapala kashot kaseng jongi kadon kajingeno senyang idoni fone jongi kiba ngino senyang shipho tingka shipnai namar da katuhi shen bat ngiladep kiladon ruki press release bangilale ki kam bunja ki kam kum hagapor covid bangi ai tuition iki kun kinong di madan jongi namar ki de ki baduk basuk bapli kimdon pisa banbu tuition ka bahe kum ya kita ru ki kam ngilale bat laradon ka kam sosi haying jono para member jongi ngiarap bat ngiano senyang bat don shenru kipor ki baladep mesha ki don ki balangat kis kilong kemi ki jongi da ka jingno senyang para ki member ki jongi ngi ya bil yaki bat kaseng jongi kamdei kaba ngile krong yano lanengi siu tulop yano kadei kaseng kabangi trai mansoha kabangi contribution hi kadei ka kamyeng kamsem jongi nyempat julek musia ki wairu bakin wan keren ben yangi kat bangman ro nyem sha ta mawi da pun clear ba ki katu ka cikono bang ba lembikong di don rangkat bagi dia bayok pisah di balum pisah bayok pisah henre nak kalian cungi ginong di madan de ngile de ngilo bina palala chong bi ikong ruisia rung yanut banang hane to ya sngap wat yai ka perse berkawe ba shi tingkar ngimpat cuare shi phau tingkar ngimpat cuare ikong ini ide kaman cing tres bahai benyara bi bin mayiru ngimpat cuya bainong re ngilo bina palala chong ngilo bina pala namar belia bang imdan cakar benis sonoro ni hap ta benya tre nap ta kane kacing kata ka pisah ni nama ying yo ne ngi ai kacing lom tes photeng ka sipne ngi lom nam ta ka kies ka bangidon ni penyai kam kenya ka kies bangidon bang ni hap ya ongse ka paper kenya hap ya xerox sap yang gitu ki print yang gitu ki dan kamem gitu ta ngi lom si photeng ka sipne ndai kata cing ai pisa kacing yo nong cing kinisia ki invite cing kim yo nong rekinisia ki du diamban nam ta cing nong di madan mana pisat ai pisane eme kong Anjila kidan kide kini ki membar na kawai keseng yang pisat ai pisane eme kong Anjila na mar ngai idan rengkat dai bat hing ong em si tengkaro em batang da kabaisha da ngila dat kam kum tu di hapsu kelama i yang ngiru pan ya di sha kum tu kidan ki bakli kum taro ngong padam dai kum ta na mar isu arab da kaman sobai pan ngiru ni trai bat man sobah na mar bliu bangi im apa madan lada namar babarok faji ki membar mdan hero balum pisa uwe ruya ki riu shimet ki basim pisa tapi nginnya jer peteng kumno ndre ki don ki briu ki bashit extort ya ki hokos ki don ki briu ki ba persang ban penthame ya ki ru ban ong bangin ya rap wan changi kumne kumtai but nadu shwa bakin persang kini ban yada ya ladi bamnum sha be bamnum sha ivik kilabun ki kum kita ki riu shimet ki seng ndrei habakut kasulong baki sim kabu mo yaki ne ki baya persang ki baya ksat hamadan te sakawai ru ngathrai ni hapan ai khublei ru yaki tu ki nong ya sat an ki baka seng kala engage barok kini kim riusnem u Kostov Paul bat ka Anuradha Paul bat ru u Fio Yubin kiba hakini kin reus nam kilong kiba yai ne bat ka seng bat kajing ya kendu kajing ya tai kajing ya ajing mut lang kawan lam bangin ya job ke hiyeng